Uba Sostenus Sotun Menteri Ketanatsin Adi Ubadeiru UMLA ke Jirang constituency menta kesengi ke arpundre terik nailur ulalit ban Plie Paidbah ya ke water harvesting structure kam ecotourism park balatei hakashnong umling kedai new Tasku Ribhoi district. Kejingla bantai ya ke water harvesting structure kam ecotourism park kadai lingba kejing shimkia jengki officer ketanat soil and water conservation division Nongpo ban penkeladur ya ke pung hakarukam kebe itenat. Ya ke water harvesting structure kam ecotourism park latih kejing lut keba Shiklur lingba kejing bay tingka daka NEBARD da kejing angnut bakan long kejing kerku bakejing mentoi ki Paidbah ketika shnong kam tamban kentiu ya ke yok kokot jeng ki Paidbah nong shong shnong. Ha ketika sengi nalor uba Sostenus Sotun Menteri Ketanatsin Adi ubadeiru UMLA ke Jirang constituency da sakhiru da kejing donlang Uzenedik di Shira Director Ketanat Soil and Water Conservation Usi Awasti SDO Civil Patarkhma Civil Subdivision uba K Sinrem Divisional Officer Soil and Water Conservation Division Nongpo uba Kurba Executive Engineer PHE Kakong Hamidari Marbanyang Assistant Soil and Water Conservation Officer ba Edwin Sinkli rang ba shnong dan bat kiwe ki officer bat ki Paidbah nong shong shnong. Hakate ke sengi nak kalian ketanat soil and water conservation kala yoru ban pelat ye ki hajar tri ki sembai dok ha syakate kapung. Soil and Water Conservation Department. The strong foundation of me being the first time as the Minister to the Government of Meghalaya. And thank you so much for giving me this privilege and the honor for the Soil Department. Nankaru yakashnong hibrokaway, but nakwaru ban nangyai kajing treshtom, kajing trainminot, kajong key officers. Yitip, baki officers baro, haman di department, ki treshtom, ki shimkia, but they nakatagadaw, bagani ka project, kabangi mental, kaba layo, bangin Plie Sundon Mentagasni, Gadai ke project, kabagini ki officers, baru juga soil department, election care. Ka Ribhoi district, ka Jilla ke Jungi, Gadai ke Jilla, kabala Kerpu, Kerpang Domblay. Hagi port ke Baminsua, laban ongba, ka konsensi ke Jungi, kinumdon kum ki taki projects lene ki ba lakanong ki ba laban attract lene ban bring ya ki waypat ya ke jingpin itanat henrai nilai imenta bah ka consensi ke jingiro idon shibun ki potentials lene kita ki benta ki ba yilabanong ki ba ladaba nikon bot ya kali ke area lane ya ka take area kilo ki di thong ki thai kala banong ka jingi tanat bakala ban khring ya ki nong wan juo kai kum bakalong ha kali ke chaka ka ba na kali ka soil department kala da bon mara ai kali ke project ha ka ba kan salong away nakijaka iban ring ya ki no wan jong kai nakaleng itong ithai kiba lada mapi kung Shillong kaba ke department kashanya mapi kum ki groups lani ki society lani la along na ka dobar hi brokaway lada pi shim le ke jiket kli
ringkat bagi department na kabenta kumno banpin sumar kini ka jaga I director ledat ban mention banong ba I kwa ba kini kithan kini area ne baro kumba PE kini ke surroundings ba pimdai ban pom pathar yegi dieng isi lani ban penselan ni kini ke cloud ladang ni penselan no kini ke cloud kini ke jing itnat jom kini ke jaga kan sadu ide ban pensa penne yegi cloud betap kenang ba ko lani kita ki source of water kenang bun but kanika lead project keduti kanlong kabayay sa kabayay ne penpau ke jing sungu ya pi na ka benta ka jingyo na ke jonga hangi ban yo ban sheken yak na menta ka project ka ikot ya ka rural infrastructure development fund jongka na bat loan kani ka project ka dei ka umling krat RIDF 29 ho ni laju pentre ya ki RIDF project ski jongi na do ki snam R1000 lai di kani ka long ka project ka ba kabala dei ka RIDF 29 ko mangila sum thu ma ha uni usnam R1000 Plie ni layo ban pha ka proposal ka jongi kani ka ulong na ka daw ka jing iyo ipaw ka jong I den divisional soil and water conservation officer I jongi Shri LPD arengsa ti ilakwa hi ban yo kum ka kenja ecotourism mo khnang ban yo ban kring nam ta ki public ho kini ka jirang hang ni kini ka jaka hang ni hanu tasku kalong ka wei na ki jaka ka badon dupa kani ka water pondage mo ki bangi ong tika don scope habangin develop ikani ka jaka kum ka ecotourism spot tika de ka vision ka jong isaru na do ningkong ba ikwa hi ba ka wei ni kini ki RID of projects ki jongi bangin la ban pendrung ka kum ka ecotourism ti limba ka jing ipaw ka jong I ngila yo ban ya kren bat irang ba shnong ha ka tu ka por ti ila penyo ingi kani ka jaka ka balong ru ka jaka jong ka shnong ti ngila sedang ban le iki survey house nam ahajar apo lai but kumjurung ila submit ya ka proposal ka jongi how to usnam R1000 arpo lahi but ngila yo ka sanction how ju usnam tika first installment ni yo how financial year apply apusaw but ika second installment ni yo how usnam R1000 apusaw apusan ti bar ka total project cost ka jongka kalong shikror ti hapo jong kani ka project ni don bun ki components kawai naka kalong ya kani ka water harvesting structure ka bangi I hang ni tikani ka don pondage area kumba shi 1 hectare ka pondage area ti but hapo jong kani ka component ru ngidon kum kiwe kum ya ki stone pitching ki bangi lale all around ni kani ka WHS nanta de ngidon ni kani ka boating house ngidon ru but ya ki infrastructure ka badi percent ya ka total project cost ka bangi la shna kini ki bench terraces kini ki bench gallery but kum juru ki swing mo nila pendung lang ha kani ka project ti kawei hi kalat kalong ba ko kan kamya rap hi ya kinong shnong ha kani ka shnong ban yo ban pen kam kiu ka yo ka ka jongki namarling ba kani ka project katahi ka ka jong ipaw ka bchngai ka jong isa kan batling ba I range officer I jongi jong ka jirang jong ka pathar khma range soil and water conservation ila la ban pentre ya kani ka kam mo ban pen urlong ya kani ka kam ha ka jing shisha di ho ni la yo ru ya ka jing kershan nadu I director I jongi is ZB Shirasa but kam tam ki director ru ki bala
kibla let no ru kibla dan rengkat bat ni nadu ke beningkong haduk kan Khubor ila la ban pen ban yo ban push ki project mo syaka government ban yo ke sanction ha Khubor ke bebiang